Shubor Sngewlem jong unongsan Hima. Da ki Hajar Ngut ki Paidbah ki dalit ban Sngewlem ya ka Ïing kasem I habret Insaphira lindo maunai hanongra ki balamat yang ni jinja bas ngusi namar ke jingshim jebor ki rio terang snam ya ka jingem jung ini habret I badang sausnam ka karta ki Paidbah na ka leng ki lawan poi ha Ïing sa I habret hanongra menda ka khandu trik nailur ka bade ka sngi bande buram khadu ya I hak jinon ringkat ki nong yalam bahakmat ka jela bat ki seng beper ban pentengan bat Sngewlem ya ka kami ukpa ban ki bahaya hasam ki bala do no ya ka khon ba ye jongki ki nong yalam shnong ki senjuk shnong ki MLA bat ki MDC bat ki weipat ki riu pakmat ki dalit ban Sngewlem na do hanin ka sngi hadian beralap ya ka met yap I habret Insaphira I bala sya penyap haki runar hadian ba ilaja na Ïing hak step jong ka sngi ublei